te hakani kapor kabam tang ulam shipi ka wei ke jing tu khana ka ba kham phlab ha kata ka desh phang ka wei ka ying mane ka ba don hang ta ya po karwi Itali balei bangawan ra ya kane ka jing tu khana ka ba phla kumbang la ong bat ya kane ka ying mane la ai kerteng da kata ka Saint John Ravi bat kane ka ying mane ka dei kata ka wei ka ying mane ka ba don kerpang al abanong kaba cengai nala snong nala thau bat kalong paji habayan ujor bat kiwei ki ying mane adangi phai ki ying mane kana ke jala ke jungi bat hang nuru kidon hajan ki ying kisem bat kidon hapo ki snong ki thau rekhamnyar habangi phai kana ke ying mane kaba don hang tai po kari Itali namar bakadon cengai nala snong te balei ba kane ka Saint John lane balai kane ka balang hantai po kari Itali kilek ban bu khampaji e kane ka ying mane na mar la ong ba ya kane ka ying mane la bu khampaji haka wei ke jaka ka ba itanat ba bat kata ka de ka jaka ka ba piang bhala ban ong yikinu kinu ki brio ki ba lek ki ban yatho shongkuriam bakin la e ka ban lek ki ban yatho haka ne ka ying mane ka ba kane ka ri Itali kalabu bat om tang yik takinong yatho re ki wei pat ki bale kanu ka program lani kanu ka function ka ba ki pru ki ba shong ki basa hapo kane ka balang hangtai po kari Itali kila ban lek syakane ka ying mane namar hakane ka ying mane la long shisha kata ka jaka ka ba itanat hadu kata bat ye kane ka ying mane ru la panwandur kum ita ying mane ibariat bahang la banong marka sulong tekan nuksa yikinuki program dan yikinuki bru ki bakwa e ban le kita ki function ki jongki kila e ban le hakane ka ying mane ka bakane ka ri kalabu khampaji nala shnong nala tha te ngiyo i kum kini ki sngi ki por ki bamta ka juk kini ki por ki bamta ki bru ki abe ki ki jong kane ka perthai te dei hlor kane ka banta bakane ka palang ru kasna kerpange kane kenang baki bru kila ikban le ikban mane om tang ban le kita ki function re ban le tu ban tem ban duai hakane ka jaka namar kane ka jaka kalong kata ka paradise ngala mano kalong ka jaka ka ba itanapa te hakane ka por ka bamta ngan pen kurno anni te ngin sadangi syempa na kuwi ka por shkoi pa kuble shibun